Bempetip ya piba menna kasngi menta kasngi ka increase menin ngiyo prapunyo ki positive cases but menta kasngi ka poisis pa ki positive cases de hakabi de bat kani kawai ka bangilaya reactivate biang ya kitu ki committees ki baper na kaliang joko sarkar makla don lepa kitu ki committees ki baper kabayaj hadu ka borsnong gobor thau ngi reactivate biang menta hakabakan don ke jinye trei senrop lang nadu kinong yalam snong kinong shel lam thau hadu ki bor jong ka district administration but kumjuru hadu ka level jong ka state government te yakani ngila ai instruction syabaro ka district administration batru kumju ka health department kan coordinate yakini ki benta baro khanang ba katu ka system ka bangila introduce nadu mencep stem arpo kan ya hakalenti ka badai kumno banyada ya kajing separate une uknyang jingpang covid-19 dia kata ka benta ka baar ka bangila simi karai bat ka balai ba ka vaccination drive hakabidai bat ka vaccination drive ngin pentikna banang ni syakmat ngin ya bat ngin nang penbun susu ya kini ki vaccination centers mentangi don kumba ars pak san totally ki vaccination centers bat mentang ngin penbun susu ya kitu ki centers kenang ba kitu ki ba kila ya kaban lek haki centers ki ba per haki jaka ki bajan na ka benta bikin ai ya kanika injection lani kata ka vaccination kenang madiada na uneu kenyang jingpang covid-19 katarung lai sim karai bat ba kane kalong katkum ka order na ka ministry of health ka ba ong ba ki age group ki bangi dei ban target nungkong kolong 45 years and above. Kata target ke bang ibu, ba menta mdesu tang ya ki frontliners, mdesu tang yanu re mentang ini aci public ba kani ke vaccination ya ki sau po sans dem shaneng ba kin ai ya ke vaccination ba ki they ban get themselves vaccinated at any cost. But yakane ka vaccination ka injection ka bangingin ay ka government of India kam charge door AA ka state government ru kam charge door AA yakane ka injection ka sarkar kan IA leni kan I inject A ya bro ar dos kabut ka dos ka benengkong bat kumjuru aga dos ka bar